ni Bunthan Kiritanis baar kalong ba ka suggestion ka mga ay kalong ba ki testing center lada pipait hang thi hapo umling testing center entry exit kalong gum kayo diblang di masih bateng-teng kibadan hang tu lais na yaki bakimla syuban identify uno baladap test ba uno bumpadap test ti kajing ajimut janga sa government kalong ba yele ban don biang sisu ki testing center hapo ki national highway kanang ba kanam long congested lan hagade ka jaka ka ba kile menta nawing nang bun ki jaka ka ba khamhe te persyang ban monitor ban ya jakata naman midon kam kerki yaka testing center ti teng-teng ki ya lagaya thamtam na ki khayu sipai du bom sngat ya lagaya wongi de ki army ba hagini khanjat singi dang yo bat ya ka convoy jong ki sipai hangte hapo madan riting labat yaki long ladaptas na em nang the na po umling kyo em ngim don kam test kan ba ki ki Assam regiment ki barung be hangte po santa juki po happy bali la order marmar yaki public ham test kyo ba kalong crowded ngidi ki army officials ngim don kam test te kani kamde banong ban yeno kani kamma bi army kamma bi no katay na phang te dei na mata nga shiri gini khindit ngidon kam shishu ya ki testing center ki bai dei happening ka border jong ka Assam but ka border jungi